This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Namar ka jingkhia ki mukotduma pyrshah ïa ka Sonam Raghuvanshi bad saw ngut kiwei pat, kata u Raj Singh Kushwaha, u Akash Rajput, u Vijay Singh Chauhan bad u Anand Kurmi, kiba don kti ban shim ïa ka jingim u Raja Raghuvanshi, u kurim ka Sonam, kumta ïa kine ki san ngut la kit beit da ki kali shapoh phyllaw ka court bad Office of District and Session Judge jong ka East Khasi Hills District ha ka nohphai sngi jong ka 11 tarik u Jylliew 2025. Ïa kine ki san ngut la ïalam na Sadar Police Station ha ka por 5 baje eiei ban tian bishar ïa ki, namar ki sakhi satar kiba kdew ba ki don bynta ha kaban shim ïa ka jingim u Raja Raghuvanshi ha ka nohphai sngi jong ka 23 tarik u Jymmang 2025 ha ki bynta ka kshaid Wei Sawdong. Ïa ka kam sylla pynïap ïa u Raja la lam khmat hi da ka Sonam ha katei ka sngi bad ïa ki lai ngut, bad ha la ka jingpynïaid pat u Raj Singh Kushwaha uba don ha Indore, uba dei uba ïeit jong ka Sonam. दिखाई कोर्ट के पास समझाया जा रहा है इन्हें, ताकि जो तमाम डिस्कशन चल रहा था, ये तमाम ये सबसे एक्सक्लूसिव तस्वीर देखिए, अपना चैनल पर आ रहा है, जो है केस को जो है लगातार दर्शकों तक पहुंचा रहा था। ये देखिए, दो गाड़ी निकल गई, पहली गाड़ी और पहला आरोपी, पहली गाड़ी और पहली आरोपी जो है इसमें दिखाई दे रही, नीचे सर झुका कर ले जाएगा। ये दूसरा आरोपी नंबर 2, सर झुका कर, आरोपी नंबर 3, पुलिस को नीचे करके नहीं, नहीं, नहीं। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.